Ladangim kemen so habakum kene kasngi telan no pat ngine kemen. Lada utrai te ya ge minat leno ei kibate ya ka. Raman NCM Akular Scam Pangan AJP Sumare P Nanya Sarang Karbar P Ya kadawan suka sandi ya kula scam pangan EGP dan Sumarapi Kalong ka khet jonga baga khando ka jingyu kjan jonga ka ba kumno ka yeng phinte yanga kane de ka sngi ha ka bangi de ban ai ngo yo